National People Party lengba ka National People Women Front Ribhoi District nin ka sngi kala Rakhe ya ka sngi kyrpang jong ki longkmie lane ka Mother's Day celebration ban penkup burom ya ki longkmie ki balong ki nongri ki nong sumar bat ki nong te ya ka long ying long sem ha ka imlang salang kani ka jing Rakhe ya ka Mother's Day ka bala jurakhe haman la ka shipo tregu jemang man la ka snem henry mentau snem ka hap ha ka sngi ublei kumta na ka liang ke NPWF kala pen ken ria no ya kani ka jing Rakhe sha ka khatwei tregu jemang ya ka te ka jing Rakhe ya ka sngi kyrpang jong ki longkmie la pen long haying dorbar jong ka shnong Amjong ka bahap hapo ka mawhati constituency bat ka badon ha khaput jong ka jilla Assam kani ka jing Rakhe ka long ka bakarpang na ka benta ki longkmie ki basong ki basa ha ki shnong khaput ki bakenthop hadu kha sautli ki shnong ki bahap hapo ka tiwa area ka jing thmu jong kane ka program ka long ban pan pau ya ka jing sngongu bat pan ai ka jing yaro ya ka benta ka bakrao jong ki longkmie ha ka jing te ya ka long ying long sem ka baskem ha kani ka sngi lawan ban sakhi da MLA ka jirang uba sostena sotun kumukong san harangkat ka jing ya don lang uba Charles Marngar MLA ka mawhati ka kongrona khamde MDC ka nongpo uba Clement Molong President ke NPP Ribhoi District uba Dominic Umpling Maslai UEM ka Karbi Anglong Autonomous District Council ka kong Wanmon Marbanyang President ke NPWF Ribhoi lemba kiwe ke dekot ke NPWF ha kani ka jing Rakhe ka sngi kyrpang jong ki longkmie na kalyang ka NPWF Ribhoi District kala penkup burom daki jain syaki san phun ringut ki longkmie ki bala kanjo syaka nyo post nem kerta syajrong ka balong rukum kadak ban ai burom ki hakum kani ka sngi ka bakarpang ban pen kemau ba ki longkmie ngatip pi ya shibun ki jinge ya lengba ya kirai dam ki jinge aye masem ke jingdo ke jingdabru ke jingpang ke jingsidom ban penhe ban pensan ya ki kun ki jongi pat munde kam pangila dat mat ada jingya ganti ke jongi ke ban sawan mindang mat shibun ki jinge henry halon jongi ne ki jinge nanda kata daw iyo ya kade ka terdan ka bagi khot kalong kuni lane ka kuni jong ka yen dengan sngo ya kaban ai ka jing pule ka bakal pangi pi di parlong kuni ya ka jing klan ka jongpi ya ka jing la ka jongpi ban kiet ya ka yen ka sem ban kiet ha ka binglang ka sana ngakan mau ban ka syakran ru na proportion ko lade ngakan mau ha ka women ha ka International Women's Day bat akane ka Mother's Day ngakan mau bet ya ka kencin ka ba kane ka wei ka Miss World ka manshi shiller ka tenten mau ha balabu ya ka wei ka jinteli ka ong ka ka profession lane ka ka jatkan ka ba dei ko banyo ya ka tada salary lane ka ta tulok ka ba na ka den ki ba ya chang barka juba ka jongka lem da perkat asia ka juba ben direct ba kakam kaba krautam kaba dengkok banyo ikata salary kaba krau lade kaba he nakade ibake jam kade jong katumi kam damun banong kata salary kaba dei da kapisa kaba genyo alak lailak nakashibnai henry kata ka salary kaba mangi kilong tumi niyo natikun niyo anaulok niyo ayeng asem ban niyo akadem lang kasalang kadai kata ka respect ka buram ka apol ka bamangi kilong kumi ka jingkit ka ba hiya ka bangikit kadai kata ka jimburam na ikon kiti na yen na sel ban akadem lang kasalang kata kadai kata ka highest salary lade ka jingsiu ka ba koridor na kadai ki ba koridor kam ka ba mangabat ba pinigil kilong kumi ki don panyo ladangin niya tayo kabayan day bat kade ka Mother's Day shibun ki bangidang day banya tay banya keren banya ay man siyem iway ya iway henry hayde i program ibalang kuat i jongi idang don ki riuramba idang don ki minister ki jongi idang don ki MLA bat ki riuramba kato kade ki ban ay man siyem ki ban ay jingkeren nganong pencerong ya ka jingkeren ka jonga kere kane kasngi ngabu ka jing terpak api iway ki parlong long kumi bangin long di bakhan na kung kita kilong kalong kumi kapasna kate kalong yin kakumi kapasna kate ya ka imlang kasana ngangit skan
ba mengabat mati gendong kita di longkmie kita san kita syempa nginte ya la ka jong ka ye ka san nginte ya ka dimna ka sa lang